Hadin balami ke jing tumu banbu e ke jaka berat nyut lane ke marten ke baklam ke jing tem lane ke jing bet haka snong bhoirambong lum sok ping ke bala penlong e kibor ke te ke snong ban penpau e ke jing persha ke bajur kat kum ke te ke jing tumu bu e ke jaka berat nyun ke deiru ke bala kenno bagi bor snong ke bhoirambong lum dai kla kila tumu banbu ne thau e ke jaka berat nyun haka wei ni ki benta jaka bamar khaput hapadeng ke snong lum dai kla bat ke lum sok ping kumtai kinong ilam snong bat kumju ki pai ba nong song snong ka bhoirambong lum so ping kum kadak pan pau ke jing persha e kate ke jing thmu kila khot da ke jing elang ka balalong ha ka phra tarik unai lur ar hajar ar phaulai rengkat kinong song snong na khap mara ki barep pentha ka ba hamar senda bat kate ke jaka bret nyun namar ke jing thmu bu jaka bret nyun kan kta e ka kwai ke khia jong kinong song snong ka lum so ping bat kumju ru she kinong song snong ka khap mara Kaba hakate ke sngi lai sakhi langru da kajing don lang ki officer na katanat solid waste management cell jong ka Khasi Hills Autonomous District Council kumju na katanat state pollution board bat kumju ru kinong yelam snong ka snong bhoirambong lum dai khla bat kiwe Henry hai kini ki khniat sngi ki lami pat da ki khubor ki bapen kala khongpong ye ka e ke bala debrai ban pin sange no shwai ka te ke jingte ye ka jaka bret nyun kat hadu bandami ki jing pensyai ki basrim ye ka jing kawang kti hapadang ki nong senshar snong hakaba na kaliang baro ar snong ki lapen ksan hala ki jong kinia ki jongki menta pat ngin yes ngap ayu ka baurang ba snong bhairambong lum soping uba ham jangai hing udan ban ong e lani ban pensyai halor kate halor ka jing kentho bat ka jingkran orang ba snong jong ka lum dakla bhoirambong ha ke social media ha ka arpo tarik jong ne ubnai bakhandai arhajar pulai ha ki babun ki benta bat ki jing kentho ki jong orang ba snong jong ka lum dakla ha ka bai dei bat ka snong lum soping ka ban kong hi ka dei ba ki ong ba ka dei ka ba kamdei ka dumping nrei kat kum ka ba ngi lam ka dehi ka dumping ka ba la subret la kabret kum ba ki la jubret ha madan kur kalang bat ba ki ong ba ka dei ka scientific plan scientific method kat kum ka jinglap jongi langba ka RTI ka ba ngi layo ka dei be na ka dei be ka dumping method ka ba ki la le ha ka ne ka jaka ba ki bret nyon kamdei ka solid waste management plan bat bonong ba kindon kita jing snai ying lane banle kita ki machine ki ba la ban recycling habide bat kini kinyut ki bami na kate ke yo nrei kamdon ngan pensai sepi ki pai ba nong song snong jong kalum shopping bhoirambong bat kalum dai khla bhoirambong ba phimdei ban suthu bakla halor ka jing pensai jong orang ba snong jong ka lum dai khla bhoirambong nrei kimdon kini ki machine lane omla hiru banle recycling omdon hiru taki ying ki banle recycling na ka benta jong kini kinyun ki ba mi na ka negayo sakwairu ka jingkentho ba orang ba snong lu shopping ula kren bakla ha kato kasngi ba ki wan na ka pollution ba na ka district council hendrei na ka liang gajungi ki penpau sai kedar syakmat ha khmat ki babun balang ki balayui bat pej ya kene ka kubor wana kaliang jungi ngi klem kerentam ye habe de bat kane ngi kran be thik gat kum ga jinglap jungi lengba ka RTI sakawai ru ka ba khamsu si ba na kaliang jungi ba u rangba snong jong kalum dai kla bhormbong ulaong ba ula lek la syong da ka kali jungu bat nga bat ngila don ru ka jing di sabat urang ba snong jong kalum dai kla hnrei nga ong ha ka besit ka besai sakmat jong pi pai ba nong song snong jong boro artli ki snong ba na kaliang ga jonga ngamsyam la lek bat u bansyong ha kata ka kali jungu bani di sya bat nakaliang jungaru nga banjur ha bedai ba ula penmi kerteng jong i video bhormbong si anir di blok ba u nga bat i layo ban le ya keren bat urang ba snong lum dai kla bat urang ba snong jong kelum shopping henrei kaneru kalong kabal syukran lamler kum kiri urang ba bat ha ju kapor ngi bat ya kam snong kam thau ha kan ne ka snong ngin persang ban keren ya kejing sisa ban banle ya ka hok nomor ba ban sepun but 6 ya kamtam yo besar ibede i video budon buram jongka bhoirambong si di bulong kamdei ka babha ha kejing perkhat ka jongi nrei ngin ngidei ban keren bithik khnang ba ka kam kan yaj be nang ne sakman
Sakawe ru kabenta kabangi nakaliang jong kasnong lum soping nyelap bu ba kumno kasnong lum dai kla ka ap khmi lanti ya ka jing wan jongi neban ya kren la neban pha dak siti shaki nrei la arsin ni la pha dak siti sha orang ba snong lum jong kalum dai kla nrei ki ong ba kalum soping kalale lendet ha ka jing sisa le ha basdang ya kane ka jaka ban bread yone unyon kasnong lum dai kla bat kinong yalam snong gi jong ka kiladai ban pentip shangi ka dorbar snong lum soping haba chua bakin sedang ikane kakam hendrei nakaliang ke jongki kiyat bet habi dei ikane kakam ten nakaliang jongi ru habangil i ya kete ke jingte kala nang yat hendrei ngila pha ki siti kim pdiang ten nakaliang ke jongi ngila yat bet sakibor kiba halor ba ka bagi ong ru bakalum soping kala yat lat nakalum dai kla ngan subu ke jing perkat hang ne ba kumno kalum soping ke yat lat nakalum dai kla hendrei kalum dai kla ken kala yai lait na kalum soping ba kam syam la pentip kat gane ka projek kalara hapo kasnong ru ka klem pentip nomor ba kai i hang ne long ba ka pahui long ba nakaliang jong urang ba snong jong kalum dai klai umpurom lem ya kinong kit kam snong jong ka dorbar snong lum soping namar badai maki ki basna ya kane ka dumping hang te hapo senda bat kasnong ka jungi habai dei bat uput usam ka borembong ka don arteli kisnong kalum soping lum soping bat kalum dai kla hadu menta mene kumbalong nai rambak snong ba kala don tau kejing penbet ya uput usam hendrei nakaliang ngejungi nyimpat tip tikina habedei bat ne uput usam bat ya mentahi kimpala bonong ba kadei hangno ya kene ka jaka bat ngiklem ya lait habedei bat kene ka benta bat ka phang ka ba ngi nakaliang ka dorbar snong ngila de rai ban persya alor jong kene ngine ap benta saya kubur na ka pollution board bat na ka KCDC na benta jong kene kamdei bangi yai laj nrei dei maki ki bala yai laj nadu basdang jong ka ne ka kam bat khendiat ha ka jing kentho jong sekretari lum dai kla ba ka dei ka yo ka bahe ba ka jing mi nyut ka kilong kumba ar pick up lane lai pick up ha ka chisngi bat la chuthe sipor hamadan kur kalang namar kan kta ya ka jing sma utung lada kakta hang tei hapo kor kalang ha jaka bakila juthe yone unyon hato ha yang kinwan the hapo lum hapo khap lum soping hato kam kta ya upajba nong song jong lum soping lada the ata jaka baki juthe kasma utung lada ka the hapo kane ka hajan ka jaka ka jungi ta kemut kandom semua tengibu ke jing kerpat sapi lada pikwa ban penbet dakano kalentiru wan ha kalenti ke basai kran bet ke jing sisa nakaliang ke jungi ngipli kelat kalenti na ke benta ke jongpi kamtam yorang ba snong bot sekretari snong namar ngilong hi kiju ha kas ju kas snong ngidon bale ingin su yang ban ya penmi dau da kumne kumtai bat ngin syukuran ya kalam ler nga kentu hilang ya baro nakaliang jong kipat ba kibas ngutu bakla nga kerpat ya pi baladon kano pin sembabuan kendu yangi ha katu kesngi kabangki layawan na kai officer na kaliang jong ka pollution board kumjuru na ka district council ki balayawan ha katu kesngi ha ka jing sisa kum urang ba snong jong kulum dai kla kila ai gila dei ban ai ke jingkran ka basai ka basit ha katu kesngi hnrei ka kun pau ka jing lengo ba hadin ha ka to kasngi hi imtre ban kren kat ba ila penmi pat ha ka wei kasngi ha ka yadei bat ban kren ha ka social media ha ka jing sisa kumgiru orang ba ha bingila don lang arliang bat kumjuru nak dorbar snong lum dai kla bat kumju nak dorbar snong lum soping nila don markmat ha to kasngi kumju bat ki officer ki balawan ban kmi tu habidei bat ka to ka kam ha ka jing sisa kila dei ban kren bet markmat ang tu hendrei ka penlengo bat ingi ba hadin jong tu kemut kila penmi pat ha ka wei kasngi ha kipo ki social media ha ba kumgiru orang ba ladangi kwa ban kren yin kren bet ya ka besit ka basai ha ba don lang ya ha ka jing sisa ha ba don lang bat ki to ki officer ki balawan kmi ha dei bat ka to ka kam